U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar hynne ka sngi u la ïathuh ha ka ïing dorbar thaw aiñ ba ka sorkar ka la pynlong ïa ka jingkhmih bniah la bun sien ban ithuh ïa ki daw ba kongsan kiba pynlong ïa ka jingdheng kali kaba khah khah ha nongbah Shillong. Haba ai jubab ha ka kynta kylli jingkylli, u Bah Dhar uba dei khmih ïa ka tnat ki kam pynroi sor u la ong ba kine ki jingkhmih bniah ki kynthup ïa ka blueprint ban pyllait ïa ka jingdheng kali ha Shillong, kaba la pynwandur da ka tnat pulit ha ryngkat ka jingai jingmut jong ka IIM Shillong bad ka Comprehensive Mobility Plan 2024 da ka tnat ki kam pynroi sor. Shuh shuh u la pyntip ba ka sorkar ka la shim khia ban wanrah ïa ki kam pynroi ha ryngkat ka jingïaleh ban pynneh bad sumar ïa ka mei mariang. Start eliminating traffic congestion is a multi-pronged strategy also involving redevelopment of the existing urban spaces. These are the S and E. So the government has conducted through several studies to identify the key factors contributing to traffic congestion in Shillong city. These studies include the blueprint to decongest Shillong, designs by the Home Police Department in consultation with IIM Shillong, and the Comprehensive Mobility Plan 2024 by the Urban Affairs Department. And these studies reveal the following gaps in tackling traffic congestions. U Myntri ka tnat ki kam